one of the happiest moment of my life. Aku gak sanggup kehilangan kamu. Kehormatan keluarga kita termasuk kamu. I love you, boy. Day ka jing iet ka balapan ketang bat balapan sosat ya u pinum la klam da jaw ki umat la da pin yo i kane ka day ka love story na ka film Indonesia bala ai kerteng kata tan si boy araja alpulai bat pin satip ru ka jing iet ayu ka bak tang tam Henry shopping inya sedang ya ka khana ngipdang sobhaya phi baro sha kane ka channel tang ba la da pidang thamai wat klet ru ban subscribe habas tang ka khana la pen i ya weu sam la ba kerteng boy Uboy uday usamla ubajanay bat ubahan sambha wadlaw long ukun riuspa Henry ulong pat ubri ubasong tenat bat ubajajay bah ka jinglang kumta kamlong shu ka bapla babun ki samla kintay ki kwa baw boy unlong ubai jongki Henry uboy uladon ka samla ka baw it bat ka bakertang kanuke ru kaday ka samla ka bababriw bat ka bajamnut Henry kaday pat ka kun ka bakham riuspa ban yaw boy na ba kanuke ka samla jong u Kadai ka kun jong weu he sorkar Henry ka basosi pat kalong tang hadin ka to katne benai ba kila yalang kikimi kikpa jong ka kila tip ba ka yalang bat uboy ubadang long tang ukna pule ha ka wei ka school ba kumta kikimi kikpa jong kanuke kimsham la so tanat yaw boy nambar ba maki kilong ki barius pa Henry kanuke kamsham la pensngap yaki kumta ha ka wei ka sngi kanuke klalej benya kendu yaw boy ha ka jaka praktis jong u Nabaw boy uju sngot tenat bha banyila kai boxing kumta kadha balaj por uju persang ban pentibit yala de ha kata kakam naba ka boxing kadai ka favorite sport jong u nang ta kumla shai u boy ulayalam kai ru ya kanuke sha ka wei ka jaka ka bi tenat bha bat anda kila poi sha kata ka jaka u boy bat kanuke da ka jingkmen baro arngut kila phliu jing i jang ta bat hadin ki jingi kren bas sngot tenat jongki baro arngut kila rai bakin tho ya kintin jing i ha ka diary ban pensa jingkin mau ya ke jingi de jongki hadu ki singi ki bansawan ha kata ka por baro arngut ki dapda kamen simba kamen klam jing perwai ai kanuke kalong ban pensa jingkin mau ya ki kintin bat bakinum du lano ru hadu ki singi jing yam kalong bakin the no ya kata ka coffee bat bakin thap no ada kita ki jing tho hapo jong bilar uboy ru ulamen juri ya kata kumta kanuke kalong bakin sawan pej pat haswa bakin ya tho Tang maryadap kila tep na hapa usyap bat kila banda weu mau knang benum klet ya kata kejaka Henry ke basosi pat kalong anda boy lalik bu ya kanuke syaying uskurti jong kpa jong ka marsni i syam la alat bakan yikran bat uboy ulong ya ka ba kadai benrung no bala ong kpa Henry ke klempen sengap ya u ke kren penkut bat uboy wala kata kanuke kaladon ke jing syapting ladakan rong hayeng tang markum ta klam da pen slam shu kalong yaw boy bakan legno da kidur khamat ba idiaw kala ino yaw boy hangta kanuke tang marjirong hayeng kala syatim hakikimi kikpa naba kala pelut por bat uboy ubai jongka Henry kala persang ban pensothu ya kikimi kikpa syapang ke jingi de jongki kakimi jongka kala shu sngap Henry kpa jongka syam la syahi tedan Ula pa ya ka kun jong u bakan ya jengai no shi sendan bat uboy menta ba kidang ya sedang bayo la syai la shu ban penya klan Henry namar ba kanuke ru ka anya bet yalau jong kpa namar ke jing ien ka kemi jong ka kala persang ban penjajai Henry kanuke kala yang bat la lej no shala ke jong ka kamera namar kene ke jing sai la jong ka bom la shu ban pen ko ngu ki kimi ki pa jong ka kila rai sendan ban pha puliano ya kanuke shadu shayu rom kanuke nadu kata kasngi kadapta ke jing thang bat ke jing khiamen sim Henry kumno kan yathu bat kumno hi kan bata yalau jong bo iat naba kila dap ban yate kular ba onum la shu ban ya jengai kanuke kam syam la yathu ai hau boy naba kam kwa ba boy unsong si na ka banta jongka naba lada kan yathu kan salong bithek kumba ka kwa hi ban syukur yu utang shikhliman kumta kala shu sngap baj hadu baka por hi kala jan andala poi kasni lai phoi trik jong Disember shuaus nem thamai kat bau boy udang mot ban lek pha su sun kanuke ka ba i jong u kala fun ya u bat kala ya wer yu u bau dei ban wan shi bin mit sha ka party jong snam thamai Henry ha kata ka poru kanuke ka klem ya thui ai syapang ki plan jong ki kimi ki pa jong ka bala satang mentahi kan yo syong hasnong kala hab ban lek sa no na ka benta ka jing pule sha po yu rom tang mar ya bu ka fun kala sosi na ba kam tip shu kan ong kum no yo boy Henry tongini pet ki ai ka baja onda ki lai kendu ha kata ka party Kane kadai ha kamit shitarik snam thamai ha ka ba baro ki samla ha po snong ki wan lut sha kane ka party snam thamai
ban yo enjoy lang season sisnam Henry ondau boy ru ula poi ha kata ke party syam lai i ya kanuke ba kadon hangta ban kat ba boy udang wat ya ka ki kenthe samla baro ki apej ang bat ki amat ya ki da trang dik ba boy unlong ba i jongki kat ba boy udang ya saudong jong kata ke jaka penlong party ulai i liak ya kanuke ba kayang syakawe ke jaka tang marwei hi ki parlok baro ki lekman Henry kanuke marwei ke sngosi boy lawan hajan jongka harangkat ki gelas jus kanuke marsnuan uboy hajan kalapen ida ke jingkeman bat kalaleru kumbom syamladon kano ke baja ke jing iem jongka kalapen long yelade kum ke briu ke bakmen palat na ke bentau senam temai Henry kat ba kidangnya keren jai arngut hangta kanuke kalapet bahaya kedur kadar jong boy ulong sisa uba bah briu bat uba jamnon Henry balai ki kimi ki pa jongka ki mon ya kat ba kadang pej ya ki khmat jong ki jingmut jing perkhat jongka ki nang her bat kemen simru kelas dang no bat kanuke kelas dang benjau mat ahpo bakran naba uboy syam la benai ya ki jing thmu ki kimi ki pa jongka Henry kanuke kam tip kumno kan ya thu syapang kata naba kala ijadu kata ya kumno hi kan jengai hakabakut kanuke kelakta na kesadam bat na kedur khmat jong kelas dang benyam naba kam sola syu benjengai na uboy tip balai kayam ula persang ban kran bat ban penkemen ya ka ha kata kamen naba kwa balano ru ki umat kin jau na ki arya ngap jongka uboy ru ula ik palat ya ka kanuke kat ba kadang yo sngo ya ki kintin jing ye jong uboy ki umat na ka donut jongka kinang kursoi Henry kelas yele jubor kat bala ban set ya ki ha kata kapor bat kam syam la ya thu shu bakan salit puleno syabar Henry ha kata kapor ki parlok jongki kilaya shondur tu bat kilai le kemen lang no bat ki parlok jongki Henry la itu ha kene kemit kanuke kala syukemen jubor namba kadang sanut bom syam la ya thui ai how boy Henry la da kan ya thu kasitrik kadai kasngi jong kajing thang jongki kumla shai tang mar ya khithia uboy ula persang ban fun ya kanuke Henry kanuke kam syam la ra fun shu hi todot ya uboy marwe ulas dang ban songsi namba kanuke kam jura fun shu Henry dang step kanuke kala tho da kasithi namar ba kasepting ban kran fun badan ki kimi ki kpa Henry boy ula kwal shikol ya ka bat namar ba kanuke kam syam la pik hitrot ya ka fun ulami na laying ban le chaying jongka bat ondaw la poi sitang lenti ula persang ban kol biang ya ka kanuke kadang kre ban lum ban lang ya ki jan harengkat ka kemi jongka kumta kam syam la nut satya ban pik ya ka kol jong naba kasepting ya la ka kemi uboy ula kuslai bat syam la le chu chaying jongka Henry namar bah kata kasngi baro shisngi kanuke kam syam la ra fun shu tudan ha kasngi babut ubai ula leit la kaleit shaying jongka Henry security syam la sha ban rung yaw boy wat tang ha phalau kanuke kala shupait na jrong jing khang yet yaw boy bat kala shuyam ban yu i ya baw lawan wat yaka Henry kan le kumno naba dan lat shu ban yakran bat ha kata kapor ka kemi jongka kelawan kro ya kanuke bat kala persang ban penso thu ya kanuke bakan num dai ban yam lada kanosip kan tho kin sai kindu pat hadin Henry ban syukran tang da ki kintin ya ka kamlong ka basung hadin kata kanuke kala tho pendap ya ki shithi ban ai shaw boy naba kapor kam dan shu la jan kisngi Henry tip la kanuke ka yo an ban pha shaw boy ya kata ka shithi bakala tho ban ajing tip shaw kat ba ka kemi jongka kadang pej biang yaw boy na jing khang yen kan san lawan ukpa jong kanuke da kali remdor uboy ru mars ni bala pli ka gat bat barung kali ulami na kali ban mare asyak phalau jongka Henry security ula khang persa ya uboy bo unrum markum ta ukpa jong kanuke ru ulami na kata kali rongli ula supai ya uboy Henry boy ula kerpat ya uboy unsya ya bo unrum bat namar ba uboy ula kerpat sabab palat ukpa jong kanuke ula sya ya uboy bo unrum Henry syam la ailat pat yaw boy bo unrung bat ban yakran bat ka khun jong kanuke kat bau kpa jong kau dong yakran bat boy habar kala ap sngap na ying kumno kpa jong kau kran yaw boy kala sngosi ba na ba kam syam la yolat ban aya kata ka shithi haw boy kumla shai dang step ukpa jong kau la pha ya ka kami bakan le senran ya kanuke bakan le sabar kat ba maki kirang kre ban yalam no ya kanuke uboy ru lawan biang shaying jongki bat ulai kendu ha kapor ba kanuke bat ka kemi jongkai kidang sumi uboy ula sothu ba kilamut ban pen jengai no ya bat kanuke warla kanuke kam syam la ya thui e ya ula budin ya ki tang marya poi ha ka we ka jaka belong lailat uboy ula khang sundan nakman Henry driver jongki ula persang ban khang lat ya boy kanuke hi kalong yaw driver sobha ban ailat ya uboy da ka jingdon akor syam la kren shwa bat kanuke Henry ula pan direct na ka kemi jongka
long ne am bo unya kran shipang bat kanuke ka kemi jongka ha ka jing bom banse kala kongu bat kala ailat yau boy bo unya kran bat kanuke na bakam kwa ba ka khun jongka bat uboy kin sngosi hanre de khpa jongka ken ba ya do nuan kanuke kala mi shabar banya kran bat uboy bat kane ka de ka benta ka ba pan kthang sha yau boy ha ka jing im jong u ha ka ba sham la poi perkhat ba ki kimi ki pa jongka ki mon ya u habau la yo banya kran bat ka ha kana ka por uboy la khlam la jaw ki ummat ha pa pej ki khmat jongka kanuke ru ka sngosi banyo sngo ya ki kentin na u kada jaw ki ummat bat kthang kamen sim ban shui jendat no kumne ya u marwai hanrei kala ong ba kane kam de karai jongka hanrei ka de karai ka banayeng hanrei kala kular ya u bala da long kumno ru kanom ino ya u bat kala ong ba unam de ban kuslai na ka benta jongka hanrei ailat bakan pendap tang ya ki jing pule hadin ki jing kular bat ki kentin jing ye jongka naba sham la long ubriu uba ya do nun ulapen ko ngu yala ke jong kamen sim wat la ka long ka ba e banya jingai bat ka kidayam bat kidaya kedup mar kaliang hanrei tang mar kum tahi kanukeru kala ong bakan lej no uboy ru klam da penthut ula ailat ya ka bakan lej da ka basung naba kanuke kala dap ong kapor kan sabatai tang mari rung hapo kali kala ong banya lej no hanrei kadayam rang ba hapo ka kali naba kala skopap ban shu ino kumne marwai yalau jong ba ye ka kami jong ka kala persang ban pentingan ya kanuke uboy tang maria po hayeng ula shuyam bat smusi haba pet kaya kidur bat ki video ha kisngi ki bala lengno hanrei uboy bat kanuke kimsham lalong ki briu ki batalat ha ki jing mot jing perkhan kidan ya kabor ban suthu ila ka jong ka jing yen ba kumno kin penyet bet ya ka shaprang hanrei ka basngo phla pat kalong banadu ka takasngi ba kanuke kala le cha yurom kam jukan mau ban fun na takshu ya uboy bat kat badang yat kisngi kipor ulai kendu parlok bat ka wei ka samla pule ka bakartang ka vera hanrei ka vera kat badang mi kisngi kipor lengba ki jing rap jong boy haman la ki khap ba ka ya kendu ya ki jing e suki kala nang ya jan parlok bat u bat kelas dang ru ban ya sngo tenat parlok bat ban yelek kai hanrei kala ja ba ha ka wei kisngi namar ba ka vera kala sngo tenat adu kata ya boy kalau ong yau boy sawan shaw yang ana yingin sa yelek kai lang hanrei ha kata kasngi usam la barim jongka ubakartang ujafru ulawan sa ying jongka hanrei uboy bana ba ujaf udai usam la barim jongka tangmar kumta uboy bat ka bera kilaya mi no na ying kumta ujaf lahap banya jongkai bat banya kranno tang bat ka kami jongka naba ka bera kala mi no bat uboy kumta ujaf ulas ngo jelas ba ka bera kala yo parlok thamai hanrei andau boy ulawan bu biang yaka sa ying ka vera kala do hi na ka shantur jong u bara shwa kan lej no kala ong good night boy nadu kata ka jan min u boy ulas tang ban klet shisndan ya kanuke naba kanuke ru kam sham la kan mau shu ya u kat barang ya kisngi bat ki banai u boy bat ka vera kila nang scam ka jing yadai bat u boy ru ula rai ban it junom ya ka vera ru kala kular ya u boy bakan ijhaw hanrei ujaf usam la barim jongka na kapor sha kapor ulawan ban penthut yaki bat namar ba sham lala ban ya tunju bar bat uboy hadin arsin baula sha kurajam ha uboy ujaf ula bushun ya boy nadu kata kasngi bat kala ja baha ka we kasngi ba boy tang maryami na kelas ulai shongkai bat ka vera kala pekai ya kidur ha ka mobile jong u kasyam badan shibun kidur ki internet bat ha ka bakat du kala lap ya kadur jong u bat kanuke hangta kelas dang ban bu jeng kli ya boy uboy uloong ba kata kadur kadai photoshoot uloong ba sham ladan ji dai bat kanuke hanrei ka bera kam ngej kala penyalait sendan bat u bat kala pet no nangta na ba kam tip ba boy ula ijok ya ka sham ladan jeng mut shu ya kanuke bat nadu kata kasngi uboy ula stang ban kemen tang bat ki parlok jong u ula klat syapang ki kam samla baro bat ujafru saisin ula propose piang ya ka vera hanrei ka vera kala kren shai bala nola noru kanum la shu ban pediang yu bat hadin katok ane sngi ka vera kalawan kren bat le jan biang hi hau boy bat kila poi bani let kai biang bat kila rai ban petang biang ya kata ka jingi dei jongki uboy lastang ban penkmen biang ya ka vera hanrei kum la shai uboy ulau yo pediang ya ka wei ka shiti rangkat kidur na ka parakan the jong u andau la shim bat la pej ya kata ka shiti ula sham ba ka de ka shiti bat kidur jong kanuke bat la iru ba kanuke kala thrang dik ban yo wan phai no shala shnong na ba kala kwa palat ban ya kandu bat uboy ubai jongka hanrei uboy sham latip ya kata ka jing thmu jongka na ba kala long kapor ka bala jalan bha uboy ulas dang ban kuslai na ba tip shu unle kumno menta yano unrai lada kanuke kan wan phai no na Europe kane ka jade na mar ba kanuke kam sham la pha shi thi na funi asia uboy
hadu bau boy ula perkat ba kala klet yu Handrai kanuke man la kasngi ka tho shiti bat ka yakren bat u bat kita shiti ki ba kala tho man la kasngi sha u kala pha pan poi shi sin pha sha u boy dai na kata ka daw ba sa pan long yaw boy bo un perkat jeliu bat ulas dang ban le kiaria ka vera Handrai ula kular bo un sawan ban ye kendu khnang no bat ka ha ka wei pat kasngi tang mar kum ta u boy ru ula le no ka vera kelas tang iper yu u bat habala poi kata kasngi ba boy ula kular ban wan ye kendu khnang bat ka Kavera kala apa du arkenta yaw boy hapo kata ke restoran. Handrai boy uklem poi kumta kala domba. Nabakam tip ba boy ha kata kesngi. Ulalek banya sim benta banya kop ya ke boxing. But boy ha kata kamit ulalong unang job. Hadin kata usalek banya kendu ya kavera sya kata ke restoran. Kavera tang mario poi boy kala bitar. Nabakala ap hadu arkenta ya u uklem poi. Tat hadu bamaka kala krek banlik pai no syalaying. Boy usawan poi. Na kata kadaw ba kabera kasabitar yu uboy ru syam la yathu ya kadaw ba uslam banwan syaka ula syukran da kabajajay bat penmap namar ba ulakum slam Handrai kabera kala ongkum kini kiriam piwan ban kendu yanga lada pim kwa banwan naiwan ken kala ong yu boy na bakam tip ba boy udang syumi na kejaka ya fai markum ta kabera kala aya klat biang saisin yu boy bat kala lek no nang ta bat ino yu boy marway Bat kabas ngosi kalong kat bau boy udang yat ban poi syak kali jong u hapo kata ke parking. Ujaf usam labarim jong ka ulaya lam ye kikin hun jong u bat kila ap yaw boy hangta. Marsen mi u boy kila kang kedong bat kila yang hakmat ke kali jong u. Kila syok dusmon bat pen mensaw yaw boy namar kebera. Namar bau jaf syam lala ban ya tenju bar paramar way bat u boy. Na kata kedau ya lam ye kiparlok jong u. Handrai kum la syai umai khal upar lo kelas jong uboy tang maritip sipang kane ke jingja bala sya syo uboy ulawan bran sying jong boy ban pet kum no lalong Handrai mars ni iba boy ulaman saujur ula pen pau ke jing bitarah khmat jong boy na ba boy syam la yathu lam yu umai khal ngai wat law boy ula khang persya ban siu ke liang ya kita ke jing le jong jaf bat ke parlok jong u Handrai umai khal syam la ngai ula mi wut bat ula yuwer ya ki parlok jong u ban le wat yaw jaf sya eudan Handrai umai khal lambat ki parlok jong u kilai kendu ya ki parlok jong ujaf bat ujaf ha kawai ke klom markum tau mai khal bat ki parlok jong u kila kruwit na phang bat kila pen min saujur yaw jaf bat ki parlok jong u kumba kila le yaw boy Handrai boy lawan buddin yiki tang mari kendu ula pen sange no ya kata ke jing yasho jong ki bat ulama yaw mai khal bo unum dai shu ban le kum ne Handrai bhabok ba boy hi ula pen sange no ya kata ke jing yasho jong ki lamda kum tau mai khal lamut ban pelim sendan yaw jaf nadu kata kapor ujaf syam lanut shu ban saham yaw boy bat ki parlok jong u Handrai hakawi kasni la jabyang ba kabera kalawan ban penmap yaw boy Handrai boy syam la ngap shu ya ki jingkran jong ka bat tang marilik uboy kala yam bat babe marway ya ki jingle alade bat ka ba khamsong tanat pat kalong hadin ka to kat ni benai ba boy ula pelut ya kapor tang ha ki jing pule jong u ula kan mau ya ka ei bau pa jong u ula kran bat ba unum dai ban peleno ei kai ya kapor kat bau dang pule udai ban shenya ahalade bat ya ka ei ka bau le khnang ba kapor jong ka jinglong samla jong u kanam long ka baleno ei bat hadin kata hakawe kamit hapadang ka jing bompoi berkhan kanu ke tang mariwan na Europe kalawan wat yaw boy sying jong u boy ula lengo bani i bat ban ya kendu biang bat ka na ba syam la modur bat boy perkhat ba kanu ke kendang wan phai biang sha u Uboy ula kedup ya kenuke dah kejeng kemen bomla syu oban batai nabala kenos nem syu menta ki klam ya kendu kenuke ru kadayam bat kala yathu ya ke ei kebalaja bat kala pen paus nan ha kana kamit ya ki ei baro ki bakala buri baro syikata haswa ba kan let syuram kayam dah kejeng kemen balai kendu biang bat u bat kala kedup biang saisin ya uboy bat kala yathu ba kawan sying jong u ke risap dah ke taksi Handrai ka klaim yathu haying ba kawan ye kendu ya u kumta kalapan boru yaw boy ba unwan kran biang saisin hakmat ki kimiki pa jongka khnang ba kindup yo ya kene kejing e da kejing lai luai hadin ba keladap banyirai banile kumta kanu keru kalalai biang shalaying bat uboy ru ulaya thu khana ha ka para jong u syapang kejing ide jong u bat kanu ke kumta hadin ba boy ulawan banyi kran biang bat kupa jongka ulap diang yaw boy ba unlong upersa jong u na ba usnguthu ba boy ulang shisha khana obadan la ka akor buram bat ubadan kejing mut basisha bat kejing it ya ka khun jong u kanuke tang marilej uboy wat law kupa jong ka long ba edonut ulawan bantit jingkhang sya ka kamra ka khun jong u kanuke kala lengo bat shapting nya law kupa Handrai kupa jong ka ula kedup bat ula penmap ya kanuke ka khun jong u
Syapang bau lakang persya ka klem jeng mut baro syikata. Bat bau song thu ba ka jing it kamdei ka bawan nang no. Lane ka rai jong no. Henry ka dei ka bala pensyong dau blai halai ki do nun. Ba ki dei ban yo ban penun kam hok ban penun kam lai lui ya ka jing it ba ki ladan. Klem kano ka jing perking na ba ka jing it dei ka rai jong ki shiman. Kumta na du kan ya ka sngi kanu ke kelas tang ban imbyang da ka jing keman. Na ba ki kimi ki pa jong ka kila suk bat kila sya ya ka bakan ya yaj bat uboy. Kumta kumla syai kila lek pek biang sya kata ka jaka ba kila bu ya ki kot jing tho. Men ba ka jing it jong ki kadang sedang. Ha ka ba kila tep ha po us yap bat tap ya kita ki kot jing tho jong ki ha po ubilar. Menta kila syam biang ba kadang dan. Mar kumta kila sei bat kila pulia ya la ki jong ki jing tho. Ba kita ki jing tho ki dei ki kular jing it na ka benta ka jing im jong ki basirta. Kumta baro arngut kila dap da ka jing kiman bat jing it. Klem da don nong penthut kila ya poi da ka basuk. Parlok ngila poi sya ka bakut. Lada pisong tenat ya ka khana. Wat klat ban share, like bat subscribe ya ka channel. Ngin sai kendu biang bat pi haki wei pat ki video. Kuple ya pi baro.